Jimwellson Ramsiej bat Lyntijingkyrmen Kharjahrin kilalong ki armut ke belawan syakmat ha Kalimpung jong ke jingya kop mare thong jong ke Sngap Syiem di run for fun arja ar for ar balapanya da ke Trip Youth Council jong ke Southwest Kasil District hamau kerwan kani ke jingya kop mare thong kalong kum shibanta jong ke jing rakhe ya kalengko uski yak jong wei usim bakrau jong ke hima maharam kata Sngap Syiem ha ka ba ya ke jingya mare lasdang nalat CHC mau kerwan bat lapen kut apo ke flau jong ke circuit house kabadon ya umot sanam jong Sngap Syiem halai lausang kiwe pat kinong job hakani kesngi kilong upenhon lang kharwanyang u Richard Maxon Ramsiej kibade ki khna shinrang nangta ke LG dari wartade bat kalari janai wartade kibade kinong job jong ki khna kan thei hakani kesngi kiladon ki khusnam kerpang na kabenta ki sangut ya ki khna shinrang bat laingut ya ki khna kan thei kibalai don lang hakani kesngi kilong wallam bok nong se president ke HYC Mawphor circle u kerpang lengdo assistant secretary ke HYC Mawphor circle bat uti thernyang ke nakaliang ka HYC si ai sumpai ki diang sumpai ki kena sibarit ki kenthei bersenrang bapilaya simentai kena ka program jong Sngap Syiem hai ka sni ka bamta te ngakermen ba kinyal kai bha kena ka jing amare ka jong ki ba kinyo ya ki jing job bat kidon du ki bom yo ya kan jing job te kublai sibun te tangki kita kublai sibun kublai siajarmu ni singaban penpau ke jing semua iblai lomba joget step ka ngilai yo ban sedang ya ka marathon ka ngilai ban sedang ya po CHC ban ikut hangi hasil ke house pola yosan ke kumsi benta ya kan ka marathon ba ngilai pelong ron ko pon nomor ba ni rakhe ya ka jing dap lengku slam jong Sngap Syiem Syiem ka hima jungi balong wei lagi klawat kari ba ladon benta ha ki benta jong ka jingale na ka benta ka jinglat lut bat ka jing bha jong kari bat ka jaj benreu hi berok koi gum ka jaj benreu khasi te ni sngo ba kale ka benta ka bangi dap ka jiso komen ha ka bangi yo ya ka lat ha ka bangi rakhe ya ka benta ban si benta ban kan mau don buram ya u klawat kari